kane ka Mass Bakhuid ngin sa duwai na ka bynta i Vanessa Kharmylliem, Angelica Kharmylliem, bad i Shan Kharmylliem, ba kin lah ban thoh bha exam. Tang bynta i Elsimir Kharkongor, ban dup ïoh jingkoit jingkhiah. Shim jingrwai sa Mass Bakhuid nombar 336. 336. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ka jingthiah bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ai u. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha kane ka step ngi ïeng ha khmat ka duwan ka dupat ka jong U Blei. Kum ki nongpop, la dang ngi long ki khun ki jong u, lyngba ka jingtam sneng jong ngi ïa ki hukum ki jong u, ïa ka jinghikai ka jong u, ka jingklet ka jong ngi ban im ka jingim bad ka jingïeit bad ka jinglong ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ha kane ka step to kein ngin kubur ïa lade ba ngi long ki nongpop, bad ngin pynmap na ka bynta kine ki pop ki jong ngi ha khmat U Trai, ba U Trai un map ïa ki pop jong ngi, khnang ba ma nga ma phi iwei pa iwei ngin long kita ki briew kiba khuid, ki briew kiba bit dor ban shim bynta ha kane ka jingmaïa, bad kumjuh ruh ban pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi ha ka Eukharist bakhuid. Te kumta kein ngin phai khmat sha U Blei da kaba dem nguhngon ha kjat ka diengphna ka jong U Khrist, da kane ka jingduwai pynmap ka jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist ko, Khrist ko, Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist ko, Khrist rap ko, Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka Mass kaba khuid ngi duwai na ka bynta i Senobia Tyrniang, ba in don hapdeng ka jingsuk ha ka jingim, bad kumjuh ruh ka jingsuk ka jingsaiñ hapoh ka ïing ka sem ka jong i. Ko Blei badonbor baroh bad ba isynei, to sngewsynei ban beh krat ïa kata baroh kaba pynmynsaw ïa ngi, khnang ba haba ym don ka jingwit ha ka mynsiem bad ka met, ngin lah ban wad ïa ka dohnud kaba laitluid ïa kiei kiei kiba dei ki jong me. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingstad. Ha ka jingstad ka don ka Mynsiem Baproh kaba khuid, kaba wei donhi, kaba bun syrtap, kaba sian, kaba stet, kaba sngur, ka bym jngut, kaba shai jingmut, ka bym shah jop, bad kaba ïeit kaba bha, kaba nep jingmut, ka bym shah pynwit, kaba sbun, kaba don akor, kaba ïaineh, kaba tikna, kaba lait na ka jingkhuslai, kaba don bor, kaba khmih ïa baroh, bad kaba sam lyngba ïa baroh ki mynsiem kiba proh, bad ki jingjanai bad kiba sian tam. Naba ka jingstad ka kham stet ban ïa kano kano ka jingkhih. Namar ka jingjanai jong ka ka tap bad ka ngam jylliew ïa kiei kiei baroh. Namar ba ka long ka jingkhring mynsiem jong ka bor U Blei, bad ka jingshlei kaba janai jong ka burom ba don bor tam. Te kumta ym don kano kano kaba jakhlia kaban ïuh rung ha ka, naba ka long ka jingphalang jong ka jingshai bymjukut. Ka ïit khmih ba khlem thohbria jong ka jingtrei U Blei, bad ka dur jong ka jingbha jong u. La ka long tang marwei, pynban ka lah ban leh ïa kiei kiei baroh, bad katba ka ïaishah ha lade hi, ka pynthymmai ïa kiei kiei baroh, ha man la ka pateng bynriew, ka phrung ïa ki mynsiem bakhuid, bad ka pynlong ïa ki ki paralok U Blei, bad ki nongïathuhlypa. Naba ym don kiei kiei kaba lah ba U Blei u kham ïeit ban ïa u briew uba im da ka jingstad, namar ka kham itynnad ban ïa ka sngi, bad ka palat liam ïa ki hara khlur baroh. Haba ïanujor bad ka jingshai la shem ba dang lah ma ka shibun bah, namar ka jingshai la bud da ka miet, hynrei pyrshah ïa ka jingstad ka jingsniew kam lah ban jop. Ka pynïam donbor ïa ka pyrthei na dkut sha dkut, bad ka pynryntih bha ïa kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 119, nombar 825. 825. Ka ktien jong me Trai ka long bymjukut, hapdeng ka ne skhem junom. Ka ktien jong me Trai ka long bymjukut, hapdeng Nga long u diengsohwaiñ bad phi phi long ki tnat. Uta uba ïaisah ha nga bad nga ha u, un sei ki soh shibun. Alleluia. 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 U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, haba la kylli da ki Pharisi lano ka hima U Blei kan wan, U Jisu u la jubab ïa ki, ka hima U Blei kan wan ha ki dak ki shin ïa kiba lah ban ïohi, lymne kin ïa ong, peit kane hangne, ne katai hangtai. Naba ha khmih ka hima U Blei ka don hapoh jong phi. Nangta u la ong ha la ki synran, ki sngi kin wan haba phin kwah ban ïohi ïa kawei na ki sngi jong U Khun u briew, hynrei phim ïohi ïa ka. Bad kin ïa ong ha phi, peit katai hangtai, ne peit kane hangne. Wat ïa leit wat ïa bud ïa ki, namar kumba ka leilieh ka thaba bad ka pynshai ïa ka shit ka bneng, ne kawei ka liang sha kawei pat ka liang, kumta ruh yn long U Khun u briew ha ka sngi jong u. Hynrei u dei shuwa ban shah shitom bun kiei kiei bad ba yn shah kyntait ha kane ka pateng bynriew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, haba ngi peit ïa ka jingim jong ngi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngi don shibun bah ki jingkwah, ki jingthrang, ki jingangnud. Bad haba ngi don ïa kane ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud, ngi wad lad ban ïoh ïa kine kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Kum u briew uba shong ba sah ha kane ka pyrthei, ngi don ïa lehse ka jingkwah ban don ka spah ka phew ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi don ïa kane ka jingkwah ka jingthrang, ngi wad lad kat la kat ïai bad ngi trei shitom ban ïoh ïa kane ka spah ka phew. Lada ngi don ka jingkwah ban ïoh ïa ka burom ka nam ha ka jingim ka jong ngi, bad kumjuh ruh ngi wad ki lad kiba har rukom kiba ma ngi ngi lah ban ïoh ïa kane ka burom ka nam ha ka jingim ka jong ngi. Ter ter haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim, kum u kpa, kum ka kmie, kum ki khynnah skul, kum ki nongtrei ha office, ne ha kino kino ki jingtrei, haba ngi don ïa kata ka jingkwah, ngi wad lad kat la kat ïai, ki lad kiba pher kiba pher kiba lah ïa ngi ban kynjoh lane ban ïoh ïa kata ka thong kaba ngi don. Kumjuh ruh ha ka jingim Khristan ha kane ka step, ko hynmen ko para, haba ngi ïohsngew ïa kane ka gospel ba mynta ka sngi, kaba U Trai u batai bad u kren shai shaphang ka hima ka jong U Blei, ngi dei ban ong ha lade lane ban kylli ïa lade ïa kane ka jingkylli. Kum u Khristan, nga kwah nga thrang ïa kaei? Kum u Khristan, nga wad ïa kaei ha ka jingim ka jong nga? Nga wad ïa kaei ha ka jingim ka jong nga? Kane ka dei ka jingkylli kaba phi dei ban kylli mynta ka sngi, bad phi dei ban jubab ïa kane ka jingkylli ha ka jingim ka jong phi. Te khyndiat nga kwah ban pashat lane ban ïaphylliew jingmut ryngkat bad phi. Kumno kein ko hynmen ko para, ngi dei ban kylli ïa kane ka jingkylli, bad kaei kaba ngi dei ban wad ha ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan. Ha ka gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka lain kaba 33, ngi ïohi kaba U Trai Jisu hi da lade u ong, to im sngi nyngkong ha ka hima U Blei bad ka saiñdur U Blei, bad U Blei u sa pynbiang ïa phi ïa kiei kiei baroh. To im sngi nyngkong ïa ka hima ka jong U Blei, bad ïa ka saiñdur jong U Blei. Kane kaba U Jisu u ong ha nga bad ha phi. To im sngi ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka saiñdur kaba U Blei u la don ha ka jingim ka jong phi. Lada ma phi phi im sngi ïa ka hima ka jong U Blei, lada ma phi phi im katkum ka saiñdur ka jong U Blei, U Blei hi un wan ban pyndap ban pynbiang ïa kiei kiei baroh kiba phi phi thrang, kiba phi phi angnud, kiba phi phi wad. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi dei ban sngewthuh, ma nga bad ma phi iwei pa iwei kum ki Khristan, ngi dei ban wad nyngkong nyngshap eh ïa ka hima ka jong U Blei. Kumba ngi ïohsngew ha ka gospel ba mynta ka sngi, haba ki Pharisi ki wan ban kylli ïa U Jisu, ki ong, haei ngin ïoh ïa kane ka hima ka jong U Blei? Haei ngin wad ïa kane ka hima ka jong U Blei? Ki briew jong kane ka pyrthei kin sa ong ïa phi, phi wad hangtai, phi wad hangne, ka don hangne, ka don hangtai. Hynrei U Jisu u ong shai, ka hima ka jong U Blei ka don hapoh jong phi. Ym dei ki kyntien jong nga, hynrei ki kyntien kiba U Jisu u ong ha ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, ka gospel jong u Lukas, ka lynnong 17. Ka hima ka jong U Blei ka don hapoh jong phi. Kine ki dei ki kyntien kiba U Jisu u ong. Ko hynmen ko para, dei namar kata ka daw, ma nga ma phi ngi dei ban wad nyngkong eh ïa kane ka hima kaba U Blei u la ai lane u la pynsuh ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Hynrei haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim kum ki briew, ngi pat ngi wad ïa kane ka hima ka jong U Blei ha kiwei kiwei ki tiar ki mata ki jinglong jong kane ka pyrthei. Kynmaw ki kyntien kiba u Paulus Bakhuid u ong ha ka shithi jong u sha ki nong Roman, ka lynnong kaba 14, ka lain kaba 17, u ong shai shaphang ka hima ka jong U Blei. Naba ka hima U Blei kam dei ka bam ka dih, hynrei ka dei ka hok, ka jingsuk, ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. U Paulus u ong ïa kine ki kyntien. Ka hima ka jong U Blei kam dei ka bam ka dih, kam dei ka spah ka phew jong kane ka pyrthei, kam dei ka kyrteng, ka burom, ka nam, kam dei kaei kaei ba phi don kum u briew uba shong ba sah ha kane ka pyrthei. Hynrei kynmaw, ka hima U Blei ka dei ka jingsuk, ka dei ka jingïeit, ka dei ka hok, ka jingkmen kaba U Mynsiem Bakhuid u ai ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ko hynmen ko para, nga ïohsngew, nga tip ba baroh ngi ïohsngew ïa kato ka jingrwai kaba u Joenson u shu rwai ha ki por mynshuwa. Mo, u ong kane ka jingrwai. Ha ka por ba nga sngewsih, ïa ka kiad nga la dih. Nga dang mut ka pynsngewbha, hynrei pynban ka shet kylla. Kine ki dei ki lain kiba u Joenson u rwai ïa kane ka jingrwai. Haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim, ngi long kum kine ki briew shisha. Ngi wad ïa kata ka jingsuk ha ka jinglong jong kane ka pyrthei. Ngi wad ïa kata ka jingïeit ha ka jinglong jong kane ka pyrthei. Ngi wad ïa kata ka jingkmen. Ngi wad ïa kita ki hok kylleng kylleng sawdong jong ngi ha ka jinglong, ka jingman, ka jingdon, ka jingem jong kane ka mei mariang lane jong kane ka pyrthei shipor jong ngi. Hynrei ngi klet ban wad ïa ka hima ka jong U Blei ha U Blei hi. Dei namar kata ka daw mynta ka sngi, U Jisu ryngkat bad u Paulus, u apostol bakhraw jong u hi, u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para, ka hima U Blei ka la don hapoh jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw to kein ngin klet noh ban wad ïa kata ka jingsuk, ban wad ïa kata ka jingïeit, ban wad ïa kata ka jingkmen haei haei, hynrei ngin wad ïa ki ha U Blei hi. Namar kumba ngi ïohsngew na ka jingpule kaba nyngkong, ka jingstad ka wan nangno? Ka wan tang na U Blei. Haba ngi don ïa kane ka jingstad Blei ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, baroh ngin ïoh. Namar kumba ngi ïohsngew ha kane ka jingpule, ka jingstad ka don hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ka jingïeit ka jong U Blei ka la don hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ka pynïam ïa ka pyrthei baroh naduh shatduh, bad ka pynryntih ïa kiei kiei baroh. Kine ki kyntien kiba ngi ïohsngew na ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab Jingstad. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngin sngewthuh kein ba kane ka hima ka jong U Blei kam don hangno hangno. Ngim lah ban ïoh ïa ka hangno hangno, hynrei ka la don hapoh jong ngi. Hynrei ngi dei ban wad ïa ka. Ngi dei ban pan na ka tang na U Trai U Blei uba la ai ïa ka ha nga bad ha phi. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingeh ha kane ka sngi. Ai ba ka jingaiti ka jong nga ka jong phi ïa lade ha U Trai, U Trai un nang pynkhlaiñ ïa kane ka hima kaba u la psuh ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ai ba U Trai uba la psuh ïa kane ka hima ka jong u ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, un nang pynkhlaiñ ïa ngi ba ngin ïaineh ban wad ïa ka tang ha u hi marwei, namar ma u uba dei ka jingsdang, ka jingkut jong kane ka men ka hima ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, nongthaw ka bneng bad ka khyndew, da U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, ba hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom bad kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit sbun, ngi kyrpad ko Trai, ïa ki jingtyrwa kñia kiba ngi la tyrwa hangne, khnang ba ïa kaba ngi pynmynta ïa ka jingmaïa ha ka jingshah shitom jong U Khun jong me, ngin lah ban pdiang ïa ka da ka jingriewblei naduh ka dohnud. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ka jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta ryngkat bad ka kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïabam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u, ba ngi die na kane ka khuri. Ngi pynpaw ïa ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi ba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa ki shakri jong me, i mei i pa, ki hynmen ki para, ki bahaïing hasem jong ngi, ki lok ki jor ki jong ngi baroh, ïa kiba me la khot sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin ïa long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Jingsuk bad phi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi ba la shakhot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. 118. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba na ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud, ïa ki thiah, ïa ka jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Haba la bsa ïa ngi da kane ka jingai ba kyntang, ngi ainguh ïa me ko Trai, katba ngi kyrpad artat ïa ka jingisynei jong me da ka jingthehsei u Mynsiem jong me. Ka jingaiei jong ka jingkhuid jingmut kan ïaisah ha kito kiba don ka bor jong ka bneng kaba la rung. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 435. 435. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Baroh ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom. Amen.